All Lingam Organization ne ELO hagi ars ngilinter kata haga shipho bar khatwe terik uyayong hajar penriu kalayo ban penlong ya kata masale kemen kabakila ai kerteng ke first dong rinyau festival hajar penriu ringkat kaphang kabalong a journey ends but the tradition lives on bala penlong hamadan nongjeri southwest Khasi Hills district. Kani kata masa kalong kum shibenta ban penne pensa bat penki em ya kariti dustur jong karelingam badru ban penti kena bagi pateng bansawan kin om kelat ya ka culture tenrai shu nakaliang ka All Lingam Organization kala penyat syakhamat ya bonjat ke jingele kai tenrai bat ki wei ki program baken thop ya ka shat sen kinrum shat lenya master bat mes dongrenyau arja apenriu traditional song solo bat group ki jing than tenrai ke lingam kiriam tenrai katan telai ka jwadeng ka rice beer ka put bong bana ka maupon shenrang bat kenthei pertek ka rewi susu ka so tengko jong ki shenrang bat kenthei ka klong tham ka put tang hilat bat ka low bingha habakran halor kani ka first dong rinyau festival araja penriu bat halor ke jingtmu jongka u Dr. Bostik Mausor ubadai president ka All India Lingam Organization ulaong ngadai Dr. Bostik Mausor presiden juga All Lingam Organization ni penlong ya ka Dongrenyau Festival Arajar Arfonriu dagawai ka jimut kata kalong ba hangane ka festival ni don ban pen i ya ka traditional jungi ya kata ka riti ka dustur kena kata tahu ni nyokor ya ka riti ka dustur namar ba ublei uthau gane ga yangi shagane ga parthai umdei ba shu thau lumboi lumbiang kumba thau ye ki sim ye ki mrat ye ki bereng ndei la thau yangi rengkat bat ka niam ga rukom la thau yangi rengkat ba ki tin ga thli bat kane ka niam ga rukom ka ayangi ya ka history kane ka niam ga rukom ka riti ka dustur jungi ka ayangi ya ka khandau ka siap kane ka riti ka dustur jongi ka ayangi ka tin bangi kren kane ka riti ka dustur ka airu yangi yakini ki traditional activities kabadai ki try nangi hi kabangi dai ban carry on dan ban ai pateng la pateng hagijing im jongi kum ka jai bniu langam te kata ka dei jing thumu ka benengkong te kane ka culture lani kata ka riti ka dustur ka mangiong nadu badang kha ni kha ka riti ka dustur ni san ni im agijing iman kas ngi jongiru katkum ka riti ka dustur jongi bat hadu bangi yap ru ni yap bangi pendap paro ya ka niam ka rukom ya ka riti ka dustur jongi nakta ka tao kumbanglong menta ijai beriu lengam kala sedang ban im hagade ga slap rtei katkum ga record nadu usnam 16th century nadu kata ka 16th century kata ga katkum ga record jong im nong stoin badai us im ukmi jongi te hadu kini gisngi kini ki longshua jongi kilari kila sumar ya gane ka riti ka dustur bat kila ai pateng hakikti jungi menta te ladang kim penlong ya gane kum gane ka festival tangki jingle nem ka jingle rukom umla ban mobilize lane umla ban IT lane pensngi thu ya ki pateng benriu jungi bat lada keduna kani ka jingyalam duna kani ka jing penshai syakini ki pateng bendriu jungi kum ki khun samla nagawai ka pateng syakoi pateng ki khun samla jungi ki pateng bendriu jungi kinam sngutu ki khindu thalano teng ka jaj la jongru sutu isu ban nyokor ki ya ka jaj la jong ki aino da ka jaj giwe patkum kata ka jia man kapor haga dong jungi nang kata tau ni sngusi lada jia kum kini jingjia kapoi shadu uput ba ki poi shaka shongsi shongsang aja ka gdei ki bayi nga semru wei la ai jai ga wei la jai nagi ju ga yin u
nagajuk kayeng kunjung menru kajuk ajaj kunjung pararu kajuk ajaj te kabakum kita kadai ka sangkama haga niam garukom haga tenrai jogi kumi cai beriu lengam kecai beriu khasi kaju kajing aiman sim jongi ya ki samla ki badai ka lawai jong kadong ka thain jong cai beriu lengam kalong ba haba ki pule ki dangle ki pas yang no ke damro ki dai ban pule dai ban tip rengkat bat la ka jong kariti ka dustur bat ya la jong ka tenrai bat dai hangta bagan penlong ye ki kita kinong siang sinong ne ki jai beriu pat long kendrat hala ka jong kari hala ka jong ka thai namar lada kisu he ka kedan ka digri lane kata ki jingjob jong ki ndai lada kimtip ya la ka jong ka tenrai kata ka penlong ye ki ban long kun kinong krong lane ngila ban ong kibri ki ba bomdon ila ka jong ka tenrai na ye ki baki dai ban up to date lane dai ban tibha de ban good bha ya la ka jong ka tenrai bum ki briu ki ba long try hala ka jong ka ri hala ka thai